Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Katanat ka bapek ya kakam jengok kai pertai lane ka tourism hagane ka jela jongi. Kalalap baga jingtu ki kali ki bana bar jela khamtam na Assam ban kit ya ki nong jengok kai ki bawan shagane ka jela. Kadai na marba hangni ki duna palat ki kali ki ba khambyang lani ki ba kham remdor. Kabaki nong jengok kai ki la ban shong kenjai lada ki lek shakilenti ki ba jengai ru. Kumta ka sorkar kala rai bakan sedang no da ka prime tourism vehicle scheme kata ban yarap pisa marshiteng yaki samla bakin tiet yaki kali remdor ban kit yaki nong jungok kai shakeleng gi benta jong jela dei haga laipo tarik ujeleu arajar arpulai bau menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma bat u menteri ketenat jungok kai uba pol lengdo kila pelaj paj ba yaki ni ki kali Kidon hado nreu spangut ki samla ki bala apply ban yo ya mitei ki kali nrei yamanta ka sorkar kala jiet shwa tang sau hunyongun ban kan pekto shwa kumno kolong ban lada I baka biang kan pelachu khamadin ka United Democratic Party kan jiet ya ki nongkit kam batmai jongka haga General Council ka ban long haga arf khandai tarik unaitung arajar arfulai Shwa ya kata ka Central Executive Committee kala depan jiet shwa ya kit khot jonga nomination committee kiban penyai ya ke election jiet nongkit kam. Shwa ban penlong ya ka General Council ka ICEC jonga UDP kala wan ra kat tu kat ni ki jing pen kala ya ka riti trekam jonga ni ka seng. Ka UDP kala pen kreru ban pha sha ka expert committee ya kejing ai jengmut jongka halor ka reservation policy. Arpusan ngut kibriu kila yap bat prangut kila mansau nakadaw kejing kemding ka boss. Hadien bakala don ka jing accident ha ka surak ba ka banlait na Nagpur sa Mumbai. Kani ka boss kadai ka balong try da ka Vidarbha Travels. Kani ka boss kami na Nagpur banlait sa Pune Nrei haba kalapoi hajan ka sit ke deraja kala jano ka jing accident. Kani ka bos kala penher step ha. Nrei ha katai ka por kala betai no ka syaka jongka. Bat hadian kata kala kum tenra yaunar elektrik bat kala thung khongpong. Ka diesel kala tu hamadan bat kani ka bos kala kemding. Kidon life ngut kibriu hapo ka bos bat arbusan ngut naki kila yap hasin. U menteri rang bado kari u Narendra Modi ulapen bena baun ai bai luksan mar arlak tengka yaki bayap bat mar san pawajar tengka yaki ba mensau. Habihar menta lada don kino ki kenja jing khawai lahap ban pentip shwa ki pulet. Ki pulet ka Bihar kila penmi yakani ka hukum namar ba habadon jing khawai habihar ka judon ka rukom lekmen jongki da ka basiat sulai syaswin bat kila dan bon ki jingja basmusi nakani ka rukom le jongki ki pulet kila hukum ba lada ka dei ka jing khawai ya tho ka jing khawai smikha ka jing khawai dap snem lani kanu ka jing khawai ki dei ban pentip shwa shi pulet tang haus nem arajar arfuar ki pulet ka Bihar kila pentip bagila dan haduk khandai teli ki jingja basmusi prangut ki breu kila yap bat laipun reungut kila mensau ki pulet kila kurup khat prateli ki sulai bat kila penduk no prateli ki license sulai mentau senempat tang haduk ubnai jemang kila don khandai ngut ki bayap khat lai ngut ki ba mensau nyau fu arngut ki bala syakem bat laiteli ki tiar siat layo ban kurup Arngut ginong trei kila yap bat sangut kila mensau ha jing bethei bat kemding jongga Jakash nadawai ha special economic zone ha Achutapuram kabadon ha Anakapali district jongga Andhra Pradesh. Ka jing kemding jongga Jakash nadawai ka Sahithi Pharma Private Limited kadai na kadaw ka jing thut ka boarding electric. Laingut ki pulit pelip ding kila mensau ha ka por bakila ya kun ban pelip ya ka ding. Ya ka ba mensau la pen kit sha Visakhapatnam.
Hagapor baja kata gi jingja kidon lai pesan ngut kinong tray hapok karkhana. Nrei marsinio i bakemding arpu prangut naki kila yok ban pet krat no. Arngut ki pulit pahara kila syak siat yap ha Chisinau International Airport kabadon ha Moldova. Urunal uba siat yap yaki udai uba nagari Tajikistan. Kadau bau siat yaki kadai namarba kimsya u banrung hapo kari Moldova. Arngut ki pulit pahara kila yalam no u ban penpai no syaka jaka kaba wan. Nrei hagatai kapor ula keni ya kasuloi na uwei naki. Bat ula siat yap ya bara arngut. Markum ta ki pulit kila kier pulun bat kila yok kem yo. Nrei ula mensau nakadau kajing yakun bat ki pulit bat menta la penkit yo syaka jaka sumar. Ka jinglet jong Presiden ka France Emmanuel Macron syaka concert jong Elton John kabalong ha Rue de Rivoli hanong ba Paris. Kalanang penbitar syushu yaki pait ba kibala don lupa ha surak banyaki. Kajingki bitar jong pait ba kadai hadin bala pensapriang ya kadur baya shanlang Presiden Macron ka lok jong ka Lady Brigitte Macron batu Elton John kaba kilaisan ha jaka balong ka concert. Ki pait ba kila pen prai ya ki dukan ki badi ya ki tiar ba remdor ban kila rong tok ru ya ki tiar kitar. Kila khang lenti ya ka surok ba kila thang syaka hapreng surok bat kila kawang ya ki pulit dagi pataka. Kajing ki ha France kadai nagadau kajing yap jong khna badang khat news nem karta hadin ba pulit ula siat ya ka kali jong Naduk pasedang kajing ki haduk mentah kila don arspa sau khandai ngut ki pulit ki bamensau bat nrius pa nriu punyong ngut ki pait ba ki bala syakem bat kambun ki ba syakem ki dei na nong ba Paris. Ka kenhun tokit jong ka Russia ka Dossier Center kalalap ba Deputy Commander jong ka ubayalam ya ka thma ha Ukraine General Sergei Surovikin udai penban udkhot ba ri jong ki sipai Wagner. General Surovikin udairu commander jongka Russian Air Force ubalayo ya ka kerteng sin kum General Armageddon. Nalor jong ka Dossier Center kalalap bagi don salai pongut ki hek sipai bat ki officer jongka tenat sentiat ki badai ki khot jongka sipai Wagner. Haduk menta empat don batip syano General Surovikin udon kidon ki boong bola syakem hagi sipai Russia nrei omdon pat bala ban pentikna namar ba wat ki bahyeng ru kimdon juktim sau pu prangut ki briu kila do ya gajing hagijing ja accident kabla ja ha Kenya ka truk kabala penher step ha kala tenra ya ki prateli ki kali bon teli ki tuk tuk kala tenra ya ki dukan ki badon harut surok bat ya ki briu ki bayat nanti. Kila don bungut ke bala mensau jor hagani ke jingja accident haga surak ba kabadon hapedeng ka Jericho bat ka Nakuru ka jaka kabadon haki phang sepni jongka Kenya. Menteri rangba do jongka United Kingdom Rishi Sunak ulapan bena ba on penrungkam hado lailang ngut haga tenat ka koi ka khia. Namar ba kumba kalong menta ki duna palat ki doktor ki nurse bat kinong tray haga tenat ka koi ka khia ha England. Kat kum ka jingkhen jong ka sorkar lalap ba ki duna hado lailak nriu pho hajar ngut kinong tray haga ni ka tenat. Tang mentaru ki kam ki balai ki bahap ban pendap kerki hapo ka tenat ka koi ka khia ki don hado silak khat ar hajar teli. Ka sorkar ka don kam kerki nriu pho hajar ngut ki doktor silak nyu pho hajar ngut ki nurse bat nyu puwe hajar ngut ki nong tray. Ka nongba Dubrovnik jong ka Croatia kadai ke jaka ka batui dagi hajar ngut ki nong jongok kai man lau sunem. Nrai menta ka sorkar kala penmi ya ka an ka batmai. Hagani ka nongba ba onnom sya asyu ya ki breu ki bawan jongok kai bakin wanra dagi pla ke badon syaka. Namar ba ka jur palat ka jingsawa ka bami na ka daw ba ki breu ki tan hasurok ya ka pla jong ki habaki ya nanti.
Gibor sorkar gilapen mena bala dalap ya gino gibapen ken ya gani ka an kin syak dan kuna arspa $1 dolar. Lawan ra ya gani ka an da ki nong snong jong ka nong ba namar ba ki penwit palat ki jingsawa ki bami na ki jingtan ki brieu ya ki plajong ki khamtam hagapor man met ka pendik thia ya ki. Ka sorkar kadang taulat ban penbiang da ki weipat ki kenjapla ya ki nongwan jengok kai perteng. Kala penmiru ya ka hukum ba ki nongwan jengok kai ki dei ban le don buram khamtam hagariam ga bet juki. Ti gitu ki dei kimat. Kublai.